Ipidang sobhaya fi baro haga keting kabatiang tam jong try jisu ipi ki banget baro pat kum juru iki baro ki badan ha kani kanong ba kachongi ha kajala bat ha kari kachongi barong shabar jong kari kachongi rungi tiang sobha ipi ha kani ka jing shakri ha kani ka step pat ni dap da ka jing kmen bengi laban wan lang ban mani lang yu try ha kani ka step kat bangi mani yu try ngi la ban pelet jing mot ho ha kani ka step ba kom ka tien ka chong Blei ro kalong ka babha ban roya ro yu try amen tingi let sho bangin dang kani ka jing shakri kani ka step ni let ban IT kani ka Porsche utry ba utry un dong u kli jong kani ka jing shakri baro un dong ma u men sim ba ko jong Blei un ya la mingi ha kani ka step ni Pyndep lang ha jing duai ko pa be i chingi wan ha jan jong me ha kani ka step ko try ban ai ngo ya me try na ma me long ma me ba bha ko try jisu he ki por baro me long ba bha ko try jisu da try kani ka step kat bangi wan lang ko try ki banget ko try na keling saudong jong kani kari ke chongi ko try jisu ngi IT ke dot nut ke chongi ko try walang i don halala ke chong ki yeng ko try jisu nri bangin wan lang kum ka wei ko try kum ka met ke chong me ko try ban te kan ka tuan cho ka chingmani ka try ha kan ka step ko try ban yo sngo na ka tien ko chong me da try ngi IT kan ka por baro sha me ya la ma me men simba ko chong Blei bengi la ko try ban pelet ching mot ha me ko try ha kan ka step ko try bangin ple ka dot nut ka chongi ko try jisu ban yo sngo ya ka tien ka chong me ling ba u shakri u chong me kan ka step ko try kat bangi rung pat ko try ka chingmani ka chingero ko try jisu ban kin tiu nam ya me ko try ba ka dot nut ka chongi ka no ba ple wang ko try ban yo sngo na me ha kan ka step ko try jisu da shimti ma me ko try ki chingmot ki chongi ko try ka dot nut ka chongi bengi la ban pelet chingmot ha me ko try ha kan ka step ko try ben simba ko san shan ma me ko try ngi ko try pelong la lu ngi wala ngi don ha ki yin ki sam ko try jisu ne pelong la lu ngi bengi la ban mani la lu ya me ko try jisu da try ngi IT ko try ngi pen ka tang ni baro ke jing shakri sha me ko try jisu ya la ma me ko try do ben simba ko chong me ko try jisu ngi ash me ka burom ka chingero ba ka chingo baro ka tingu jisu ngi dwai amen hallelujah hallelujah wala fi don ha ki ying ki jong fingi let ban yaro alang yu trang le ban snok ti lang ha ka step le ban roi ka ka ching roi me long u ba crowd tam me long u ba khut tam chi sha u Blei jong u long ba crowd amen amen ngi le ban roi lang ka jing roi pila ban yeng ha ka jaka ba pi don pila ban thap ki ti ki jong pila ban long lat lui ha ka step hallelujah jesus Johnny, ni long Blei.
tinggu lapin wai Wannan ya roya mi wai Cinta baru Cinta Blei barok gerhai Cinta tinggu lapin wai Wannan ya rotan ya mi atrai bat mi Longer than John me, happening but happy day, she shall Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, cry but cry, longer than John me, happening but happy day. Cry but cry, longer than John me, happening but happy day. Cry but cry. Cry but cry, long tình cho mi, hợp nên but happy day. Cry but cry, long tình cho mi, hợp nên but happy day. Khi đến bắt đầu đau kiếm tình na, chính khó bắt đầu rong cho mi. Khi nôm bắt khiến đêm bắt mà đi, bắt mình cry nên bắt khi Jesus, it why I cry but cry,
Hallelujah, Tuhan Yesus. Belong bami Blei ko Tuhan Yesus. Nabom juga Tuhan Yesus. Belong tang bami Blei ko Tuhan Yesus. Om dan syukur Tuhan Blei ko bakumami ko Tuhan Yesus. Om dan Tuhan iwan nagador baru ko Tuhan. Elban Pyndep macam jobi ko Tuhan man mani ami ko Tuhan Yesus. Should I will Blei like na mi ko Tuhan Yesus. Don ka kerting, anak ka kerting ka chomi ko Tuhan Yesus. Hallelujah Jesus. Imani ami ko Tuhan Yesus. Hallelujah Jesus. Pynlah
bé nhân sâu đông trong ý kỳ bà rô kêu tiếng con lại Jesus rồi bà như bé trong ý con thôi yêu ý bạn cứ thôi bà biết lòng bà yêu bà sẽ nát ôi cứ thôi bé là cứ là cái chỉ cứ là khi trong ý cái lòng hồn bà nào bên cứ lại Jesus bà như bé bạn trong ý con thôi ý sẽ con thôi chính cha thay ý sẽ những cái chính bên của ông là bên con thôi Jesus bà như ai cũng cứ thôi bà biết lòng bà yêu bà im cứ thôi bà biết im chưa được bà không chưa cứ thôi cứ thôi yêu anh bà lòng cứ thôi bà lòng bà đây cứ thôi Jesus bà lòng bà đây cứ thôi cái bà đây thằng nhau mi và thằng nhau mi cứ Jesus Hallelujah Jesus lòng bà yêu bà đây cứ thôi Jesus lòng bà yêu bà đây cứ thôi Jesus lòng bà yêu bà đây cứ thôi khuôn lòng bà chung Blei lòng bà yêu bà đây cứ thôi khuôn lòng bà chung yêu rồi bà khuôn bà khuôn lòng bà khẩn tình cứ cho Hallelujah Jesus Hallelujah Jesus Sandere basikiri bayandere basikiri Yela bayandere basikiri basundere basikiri Yela bayandere basikiri basundere basikiri Yela bayandere basundere basikiri Blei basundere basikiri Hallelujah Jesus Hallelujah Jesus Hallelujah Jesus
Jesu. Ya kau burom shami. Hallelujah. Ini bantap ni kiti kichomi. Long long ke belau kerkui ke keting ke chomi kau tuan. Ibu rom yang mi kau tuan. Blei washung halo ka ket ko tuan Jesus. Hallelujah Jesus. Ya Aisha me ka chingu ka chingmani baro ko tuan. Melong mami ubade ko tuan Jesus. Amen. Hallelujah. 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 Ini ban ai ka ching thap ti ka bacham shu Jesus. Hallelujah Jesus. Amen. Sising ke jing Blei, but ke jing priang subhai pi baro ke prabangai. Kalau ke jing ben bakrau ni ke singi bengi yok ben wan lang hani ke kom ban mani utrai. On Blei sibu ni ke worship team ke Blei lamingi he ke jing mani ke jing ro. But sising priang subhai pi we baro ha ke kerteng ke jong utrai Jesu. Nakaliang juga pastoral committee hang ni pok Balang Jesus Christ pentorum kra ni de sngongu e Blei. Bagi dah priang subhai pi we baro haga katenge jong trai Jesu but nganget bagani kelong kesing ke bakrau kesing ke bakamen kesing ke Blei lot hau but ke ketin jom ni ke ong ini lek men haka ini sing ke bangi shop bangi lek ke ketin ke jong Blei ni lek lam ruai ni ke jing ruai ni ke kot ruai assembly hello mau siang baskem hani ke sing ni keren pang ke balang ke papoi but ke Rangbah syakata ke potential ke jong kalani sta ke jing pelak ke Blei udah nam ta jong ka bani singi ruang shwai ni gijirwa hello mau siang bas camp balang jung urate da labor Blei lapen scam la sius pa das nam Blei kerdop du jok yang persya ban penjot ban pentua la kitur jubor kemla ban pen kelanya ka kata long ke declaration ke jangi hani ke singi ke ruang shutra irwa la ni jirwa ji halor umau siang baskem balang jong ulate dalabor Blei la benskem la sil spadas nam Blei kedop tu jok yang persya ban penjot ban pentua lagi tuju borkemla ban pen kelon Iaka bun sin slokum ban ya pler hajing ya leba jur jing an pelung kilin share jing shlei umru itur halor maus yang baskem halor maus yang baskem nginting kyo balei ngin yai ruais men balashem borjong ngilong ubei amdan Blei ha dengki Blei bakum Blei jongi halor bneng ban haperte usen syarmar wei dalak tin bakun bahok lahi maupen sken yaki sojong kadu jok barok paru pendem kedop dujok kedop tujok yang per
Pynlah ban pen kelon Iaka lagi terjubur Pynlah ban pen kelon Iaka Trying aingo ime bagani longa Balang ga bami metei try ni por Kabalang ga ban yeng try Ka jingpen ko ngu ime ban le ga mon ga jame Kabalang benam shep tieng re ga poi try shiga thong ga jong ka Kabalang bla ai tilut ila di shime try But kuma mim la kular try ba kabalang ba mim penyeng kalong kabalang Hagabaki kerdop jong du jok kinam la panyeng ile persyai ka Re ka jing shisha kalong ba kabalang ga jame kan yeng ha ka bor ka boram ga jame Trangi aingo ime ni ga singi ba kat ngiwan lang ngila ban ruai shapang kini ga jing shisha ka ba krau ka jing shisha ba mim penyeng ga met ga jame ka balang ga jame try ka balang try ka ban yo ban pan pau ka perthai ka e ga ba mim long shisha ba try ba ka perthai ga ni i Ye ka jing long ka jame kin try chi sungi aingo ime but komen sim ko jong Blei ni ka singi I dwai kin try bangin sha home ha ka jing alam ka jing tel li ka jame komen sim ko jong Blei bagai gi baro ka ba mi yo ban pelat ni ka singi kan long try ka ba mi yo man wan ra ka long try ka jing hikai long try ka jing pen kendo long try ko try ka ta ka jing dumok long try ko try ka ta ka jing sneng try ka ba da ka ni ka tien ka ba mem la persat man sim Komen sim ko jong Blei ai men le kom ta ka jing mjungi iwe piwe kom ka mek ka jame ni ka singi ai shime ka bonam ka jingo jiro chipna moram baro pengatai ni ka por baro shime ai ti ha ka jing alam ka jame ka teng jong jisu ka teng jong jisu ni dwai amen but amen yero itrai check Kalau ka jing kemen ka bakrau shisha ni singi kat bangi wan lang hakum gini ko por bani mane lang yu try bani pen krau ka kerteng gi jong nomor demu ba dei ban yo ye ka buram baro demu ba dei ban yo ka jing ro ka jipon buram baro ba demu ba dei ban yo ye ka jingem ka jong hi na dong shadong but ka jing ko Blei ye pi we baro ka kerteng gi jong try jisu ka bangi sedang ni ka singi ban ya chiga kting gi jong try ko ban pule katu li gi de khot na ka kting gi jong Blei but ngin se ya chiga gi bu try udon ba ban kren shengi hani ga singi ka bangi wan ban sngap ye ka kting gi jong pai sho banga ka city Paul siginong Ephesus klonong basau ba ngini pule biang ye ni ga de khot ka ba ngila ju pule bun sien Kamtam hagini gi por hagini anti jo balang ngila puli gani namar kani galong jing thmu go jong Blei ya pi yangi lang kum gi khot hagamen I wep nangi baro bangin yo ban poi shagani ga jing shisha ba shagani ke e go Blei pan pau ga ktien gi jong kata galong bangin ang san nang Rangbah bangin ang poi ban long shushu kum Chris haga jim ga jongi ba kata galong ke e go mensia mo ko jong Blei udang le ani ga por haga jingem ga jongi kum ki paramangai haga jim ga jongi kum ki khon ga jong Blei ka bangi snap yu ka bangi ni shayu ka bu ni shayu un order yangi ba ka perthai ga ni ishisha yo Chris habang ba ga jim jongi an puli gi ni ga khot banang taring sa puli sakato on li ga khot na ga gospel ga jong Matthias hani ga step jong ni ga singi Shiti sinong Ephesus lang basau ga khot ba khat we haru ba khat lai ka tien jong Blei ka ong kum ni barula thong ye ki we ban long ki apostle bari ki we ki nong ye thulu pa bari ki we ki nong ye thu khana lani ki nong ye lap bari ki we ki nong sharai ba ki nong hikai ye ka ban pinjanai ye ki riu khot sabi ni ki kantien ye ka ban pinjanai ye ki riu khot ha ka jing trei ka jing shakri tien Blei ye ka ban tei ye ka metu Chris dat ondang i yopoi baro shakata ka jinglong ka wei ka jong ka jinget but ka jong ka jingtip ya ukon u Blei hadu ka jing long Rangbah ba
hadu ka jing thau ka jing ka renyeng bat ka jing dap u Chris ngi phai banga se gospel jong Matthias klanong ba arpusan banang hangni ngi puli igini ki khon agabau Jesu u la kran igini ki kentien hangni klanong ba arpusan jong gospel ka jong Matthias ban ngi puli ka khot ka ba khat sao hadu ba lai pho naba kumta naba kumta ka long kumba u brio u ban salen ha ka jinglet shaka wegari ubala khodi ki shakri jung u bat ula ai haki ka spa jung u te hawai la ai santalen hawai pat ru ar bat hawai pat ru ka wei hawai po wei kat bakum ka buj jung u hi lani ka jingla katin khasi gong buj ri kat kum ka jingla katin pareng gong jingla their ability ka buj jung u hi ti kum ni ru ula lech shala ka jung ka jinglet ana kumta uta ule yo diang ye ki santalen ula lekhai bat ki lekhai bat ki bolo penman sigiwe pat santalen kum juru ba ar utaru u yo nong kiwe pat ar utate u bala yo diang ya ka we ula leti thlio ha ka khendo bu ula bore no ya usbai u kanra ju ti onda la khamslem ukun rat jung kita ki shakri ulo wan bat ula ye khen bat ki onda kumta uta ubala yo diang ki santalen ulo wan lam ki santali ki we pat ki talen udo angko kan rat mela ai hanga santalen hakmi ngala yo nong santali ki we pat ki talen te ukun rat jung ulo ong hu bhami u shakri bo bha bat bange mela minot hagi ba khendiat ngan bo yame halor gi babon to khile chapo ka jinkmen ukan rat jumi utau bla yo diang ye ki aru lawan bolong ko kan rat mala ai hanga artalen hakmi ngla yo nong artli ki we pat ki talen ukan rat jung ulaong ha u bhami u shakri bo bhaw bange melamina gi ba khendiat ngan bo yame halor gi babon to khile chapo ka jinkmen ukan rat jumi ulawan ru de utau bla yo diang ye ka we ka talen ulaong ko kan rat ngla tip ba me malong bru ba e uba od na ka ba memshim la ben baruba lum na ka ba memshim la pen sapret kumta bangala shepting ngala lejburi ya ka talen jomi haga kendo hakmi melayo ilaka jong ukan rati uda yathu ula ong ha u me u shakri baman bat baal hia mela tip banga od na ka bangam shim la bet bangalum na ka bangam shim la pen sapret kala deya me namar kata ban ai ye usbai jonga haki ba ai sut bat habangalawan tingan da yo shim yalaga jong bat ya kasut namar kata to shim no na u ye kata talen bat to ai ru ye u hu taw badan ship hu talen na ba ha we po we badan on ai un yo ka badap tamru henry utaw bam dan wari kata ka bu don ru an shim no no to brand noti to shakri babman bam toy sha ka badum ka ba kham jingai hang taun lang ka jinglan yar kum ka badat binat hagani ka sngi ngi hakani ka ayom lesing labanong hakini ki tayo bagini ki benai ki bangi layat menta ka we na ka ba ka mat pedeng la ka thong jong ka jinge kren ka bangi lay kren ning lay hikai ngila ya let's ki Bible study ha ka balang jongi ka balang Jesus Christ apo pentorom khra kalong gani ka benta kalong ba ka balang kan yo ban san bat kan Rangbah sha uweu breu ubalong utau breu uban peni sha ka perthei ye Kaei ka bo Jesus long ban ngila ye kren haka sien ka bakhado ka bangang la yo ban kren nang ni mla ai ka chi hikai ngla hikai ba kumno bangin mi khmat tik patik you try Jesus henre ni ka sngi nga kwa bangin wan chi ni ka benta bat ga ladang ade ban ai kerteng ni ka kubor ka bangan ai ni ka sngi kalong ni ka balang ka basan bat ka Rangbah ban Pyndep ye kata ki baro ki balong ka jingla jangka lani nga hakni parengong ka balang a church that matures to fulfill its potential ka balang ka basan ka Rangbah ban Pyndep ya kata Kaei ka Blei ula pela ya ka baga kanlong amen kan mau Blei udah terang baka balang
Blei udah terang baga balang lani ka met ke jong Chris kalong ka balang ka basan kalong ka balang ka baroi kalong ka balang ka bakot ka bakhia kalong ka balang ka batreikam katalong ka ega bu Blei terang na ka balang hagaba uwei u banget uwei lani ka uwei ngabang ong ka ken kam shumut tang ushenrang henry kalong ka kentien ka bakentop lang mau kumah ka Bible ngi ka keren kumta henry habang ong kumut uwei banget lani ka uwei banget nadu ki khelong ki khenna ki samla ki Rangbah bagi belasan bagi bela ya ka gerta ka jongki kata kalong Kaei Kaba Blei utrang hagaba uwei na kita ki dekhot uwei na kita ki dekhot ki ngo ki don yala ka jong ka jingkit kle kenang ban yo ban tei ya ka met hibro ko we ki don yala ka jong ka jingkit kle ki don yala ka jong ka jingkit kle ha ka balang u Jesus Christ ka we ni ki jikai ka balong ka bala hikai yangi nadu ka por ka ba las danghi ha ka balang nadu ki por jong ki pastor ki pastor Rangbah ke jangi ka we ni ki jikai ka ba ka balang Jesus Christ ka hikai ka long kata ka jinglong lingdo jong ki parabanget baro jong ki banget baro bar ka jingling long lingdo jong ki banget baro kamut ba iwe banget pingi puli Ephesus kelonong ba sao ngi hang to ba omde yu apostol ba shakri omde yu nong itu lupa ba shakri omde yu pastor omde yu nohikai omde yu evangelist kini ki jingai ki ba Chris lani kini ki jingai ki ba Chris uai shaka balang la ai ki knang ban pen ko bor no pen ko bor ya ki parabanget pen ko bor yu wei banget ke jing shakri ke day jong wei parabanget habang ong e kata ngam divide ngam pen per lani ngam pen pihak kedan eru yaki nomor ba ningkong lala udeu apostol udeu show banget lala udeu pastor udeu show banget ba udeu ban shakri ho henry ki don ki ba ha ka balang mu bleu ai ni ke jingai bakin long ki pastor bakin long ki apostol bakin long ki nang itu lupa ba iki ni la itu ki du trai bala ai ki shaka balang kenang ba ki kin yo ban trekam na lord jong jing shakri ga bagi ki shakri na lord jong jing shakri bagi ki shakri ki don ru ni ke jing ai ban leyu ban wan ban penkobor yagi parabanget nam take ki parabanget ki ban shakri hagani ga perthai katangalong ga igi bangi akren ladang ilong ka balang bla san ka bla Rangbah ka bamud bangim apastor syo habang ong kata ngong daga jingburam ki nong elam ki jingi pastor kabangi poi sa ka kerdan hakaba ngi kum ki prabangen iwe piningi baro ngi laban soto ya kata ka jingai berkata ka responsibility lena kata ka jingkit kle ka bangi dan bangi menta ngi long ki shakri ki zong trai ki ban shakri utrai kumno on iu jisu haga perthai kumno on iu jisu ka perthai lemda mangaban mapi kum ki banget ngimsdang ban shakri daga jingai ka utrau la ai kani kalong ka jing terang ka jong trai kani kalong ka jing terang ka jong trai ban Pyndep ya kani pramngai kani ka nang long tang jing lamprang yang palit seka tiang seka ka bangat idon me kren ka singi henry ban Pyndep ya kani pramngai ban Pyndep ya kani ken mau ba ha iwe ibanget habang yong ibanget mur ubreo ha uwe ubreo ni ko ubreo u Blei ula ai yaki jingai ki talent giving yong kita ki jingai lan ki gifts ki gidan ki natural gifts kita ki jingai ki ba u Blei ula than lang haga por bula pensengingi haga po janga kemi mo kum ka jingai janga jingtem ka jingai janga jingruai mo ka jingai let's say janga jingshet kita baro hot kilong ki talents ki bo Blei ai ka jingnang bandro kita baro hot kilong ki talents ki u Blei la ai highway pe wengi baro ngi don la ki jong ki talent ngimla banong bangim dan talent ngi don la ki jong talent ki natural abilities ki biyong kiten pareng ki ba ngi iwe pe wengi baro ngi don but kini kilong ken ma pram get kini kilong ki benta jong
plan ke jong Blei nam ta ke jem jongi. Kini kilong ki benta nam ta ke plan nam benta jong ta ke plan ke jong Blei nam ta ke jingem jongi baro habu Blei ai yanga habangi kren chpang mo su ai nuksa nga habu Blei ai nga ka sab jong jingtem ka sab jong jingrwai kini long ka natural ability ke jonga ka bu Blei ai but kini kalong balibu ai kini ka jingtu kalong banamar ban ngangan yo ban penon kami kini ke jing ai kini ke talent nam ta ka purpose ke jong Blei nam ta ka jing Pyndep ye ke jing tmu ke jong Blei ban u Blei u da thrang ru bangi ngi dei ban penon kam hok ye kini ki ability ke jongi ngin penon kam hok ye kini ki talent ke jongi ngin penon kam ye kini ki natural abilities ke jongi kini ki bo Blei la ai katem ka put ka ruai ka siaw ka draw ka thok ka tar kita baro ki ba u Blei le siu ai shangi ka balang ki dan sigi ba bon ki we pat ki talent ki ba ngi ngila ba nyo u Blei u kmilenti bangin penon kam hok ge ki ngi to ka nuksa jong ka gospel ka Matias non barsan ba kumno u Blei u kmilenti ba ngi ngin penon kam mi talents ki jangi henry nga kwa ban ya shu halor jong kini ki natural abilities halor jong kini ki aka ki balong ki bangi ngila ban le hakani ka met ka jangi lani hakani ka jingla brio ka jangi long ka jingtam ka jupu kini bar ho ki talents ko mga omne ringkat bat kani ken mau bo Blei ru u ai ki jing ai ba kan jaman siam spiritual gifts ngiyo ki spiritual gifts u Blei la ai kita ki jing ai ba kan jaman siam ki ba trei kam ha ka yeng ga jong trai ni don ni ki jing ai ki ba kan jaman siam ha bangi rong menta ha bangi rong se ka hima ga jong Blei da ka jing kala ga mot lani da ka ni ka jing kapat ka jing kar sien ni kan mau gini gawe ka tin Blei ka shai pha la shim yangi na kani kan ke ka bangi la the natural realm ka bangi yong na kani ke ba la bani from the natural realm la shim yangi but menta la transplant yangi la ni la penyeso yangi la bo yangi hakani ka bangi yong ka hima ka bakin jaman sim na ka hima ka bakin jabriu ka bangi la bani la transfer yangi habangi wan la khapat yangi kata kalong ke ega bajia naka hima hoi wala ngirang don haga do ngirang em ngi slaj ko khando hendai ngi la transfer yangi naka nika earthly realm naka nika natural realm ke ega bangi la bani shaki ega bangi ngi la ban sngo tho ban yo haga bakin jaman siem haga hima haga bakin jaman siem but de hangni ba ngi yo ban priang ye ki jing ai ki bakan jaman sim hot kini ki jingla ki jongi ki bahaka do ki bahaka met kini ki talents ki bingi don kila ban yarap bingi they will be helpful kila ban yarap bingi nam ta ka extension of the kingdom of God pitem ne am prabangi ki don menta ki brio ki ba enong no ki don ki nong ruai ki nong ruai ki nong tem ki nong put ki bom dan je de eru em bu trai hende ki ruai ki jong trai mur kila ti ban panan kami ki jing ai ki jong ki talent ki jong ki ban spread ye ka khubor ka jong Blei hende kita kila mo shu yang ngiru ngila ban panan kami ki jing ai ki talent jongi ban extend ye ka hima ka jong Blei Henry, kan mau gini gawe, batang dah gini kita len ki bengi don hagado, nginom la ban Pyndep hok ya ke kam ke jong tra. We will fall short. Dan ngin sakut no. Tagadau Zakaria sau Henry ko no, am da ka bor ridu men siam ko jong Blei. Am da ka bor ridu men siam. Ndai ka but kabangang ki jingnang ke jonga am dai ka bor ke jonga hende da men siem ba ko jong Blei nata ka daung I don't come in ki spiritual gifts ta ka dau Blei ni ba ha ka Bible hi
kan no sien baka Bible ka mention nani ka yetho engi shapang ni spiritual gifts ku Paul nguda shimpor ban batai ki ni pe Romans lan ka shithi jingno rom lan khadat ni pe iwei koren lan ba khadat ni pe ikitu ki jihkai ki jong Paul ka shithi jong Paul shnong Ephesus lan ba sao ni hang to ba kumno hikai shapang ni ki jingai ba kumno pat ba haga jing penan kampat jengi yakini ki jingai ki bakan jaman siam bu Blei waingi bu Jisu waingi do man siam ba khut jong daga mon ga jong kat kum ga jing thau ga ba ai shingi we pi we ka jing penan kampat eki ka long haga konteks lani haga ta ka jeli jong ka ni ka belong ka metu Chris ba haga ta ka jinglong jong ka jinglong ka we Namar dehang ta mangiyo ban penpau shisha ye Kaei kebu Chris ulang. Ingin saya keren sibet cucu halo jangan ni. Takadau bu Blei ai gini kijing ai ke bekerja mensiam syaki hot hakamet ke jongu. Namar bakini kijing ai ke bekerja mensiam kitrai kam halor ye kani Kaei ke belong natural ke bengilak bani. Ki jingruai ki ba mo ki bla ruai ki briu ki bom da tip shisha yu Blei ki la ban de ki jingruai ki shapang Blei ki la ban sultanat henry ki briu ki ba ruai na ka jaka jong jing shaman sim ka ba shisha yu Blei pi ngap ki jingruai ki blong simple bhar rata henry ba ka mi na ka jaka jong ka ba kenjaman sim ka khta ki don ko jongi ka pen kendo ni ki don ko jongi Kini ki jing ai ki bakan jaman sim ki leyo ki trei kam halor ye kata ka jing la brio ke jangi kam halor bane kata ka jing la brio ke jangi daga ba ki leyo daga ba ki le bat ki kejit na kata ka jing la ka badon bor ke jong Blei Pipuli iwei koreng nam don por ban puli gitu markan shimi ko por iwei koreng lan ma khatar ke khot ba hinyo ter khot khat wei puli hang to pol batai shai ye ke jinglong jogini ke jingai ke jinglong jogini ke jingai haba kini ki artli ki wan lang bagi trelang kani ke natural ability ke jongi kani ke jingla brio ke jongi ke bo Blei ai ha ke por bla khaingi kani ka natural ability jungi but kani ka jingai ba kan jam sim ka jong Blei apa ki wan lang but kia trailang jayu ka kala long ka ta ka nongrem jong ka jing shakri ka jong iwe puenengi ka kini ki artli ka jingla brio ka jongi kani ka talan ka bo Blei aingi but kani ka jingai ba kan jam sim ko min sim ko aingi kat kum ka jing ka mon ka jongu ba ka ta ka jing thau ka jong Chris But haba ola ai shengi haba kini ki yowan ba kia trailang hanga nani hangi shimet jayu ka aingi ka nongrem jo jing shakri ki jo ngilap ye ka jaka ka bangi ben shakri hangno bangi ben shakri ha kamet hangno bangi ngilong ki benta hangno ngilong ki de khot kan ma ka Bible ka kren kata ngilong ki de khot ngim dei ki ba pura ngilong pura da ka ba ngilong bla penyeso syakani kamet ngilong pura da ka ba ngilong bla penyeso sya iwe piwe hakani kamet ka jong Chris ka jing pura ka jongi kamwan naladi ka jing pura ka jongi ka wan na kata ka jaka jo ka jing penyeso ka jongi syau khle pat syak iwe pat hakani kamet ka jong Chris kan ma bom iwe piwe ne ki de khot hakamet ki don ye ka jing syakri Ministry modio jing syakri. Ani ke jing terekam function. Ngidon la ke jong ke jing terekam. Way it khot idon ye ke jing syakri ye ka ba kidei ban ai syaka met hibro ko we. Bat ye ka ban Pyndep ye ka ta kamon ke jong Blei ngi kren syapang ngi kren syapang ka Balang ka bolong ka kherdop ngi kren syapang ka Balang ka ban le ban pentua ngirwai jirwai matan ni let ban pentua iki kherdop jong ka jingdom baro kherdop jong dujok baro ngi le ban pentua iki ta ki belong ki khet sanshar ki jong ki Blei ki ba thala kumno ngi le ka ta la ka Balang kam sedang ban function hagni gurukom
Nama ladang ngem la ban ya ni rukom. Ladang ngem la ban ya hakani ke rukom habangi function haka jagal ngi trekam haka rukom ke bu Blei kwa ngi ban trekam ngenom la ban poi ban Pyndep ye Kaei ke ba u Blei kwa ngi ban Pyndep. Nata kadau ngina puli ladang ipawa nga she Iwei Petros kelenong basau. Iwei Petros kelenong basau gerkhot ke ba Iwei Petros kelenong basau. Bakar khot ke ba shipong bat ke ba khatwei. Skam ni kentien. Uwei puwei baro kat kumba ula pediang ya kat jingai kum taken un sam ya kata perlohi. Skam ni kentien. Kat jingai ke Blei ai nga Blei kumilan tianga bangan ya sam perlohi hai. Haka konteks jong ni ka met ke jong Chris ke Blei ula penyeso nga. Perlok hi, kum ki sordar babha ke jing ai ba bon jat u Blei. Lada no ru kren on kren ken kum ki jing ong ke jong u Blei. Lada no ru le basan to le kum na ka bor bla ai u Blei. But bahaki ai ki baro on yo pendan buram ngap. Kani kalong ka dau ba. Kani kalong ka dau ba bangi dei ban trei kam hani rukom. Balai bangi ban san Rangbah. Saya kata ke potential ke jongi kum ka men ke jong Chris ke dei namar ke ni rukom namar bahaki ki baro on yo pendan buram ya u Blei da u Jesus Chris ha u balong ke buram bat ke jingsen syar ki bom jukut that God may be glorified through Jesus Christ, to whom belongs all the glory and honor. Nata kadau pronget kani galong ka bakok san rata tingi le sini ki mat ka baningkong kini ki jing shakri ngong mane u Blei ai ngi ka jing ai ka jing la ka do bat kini ki jing ai ka jaman siem khnang ba anda ngilawan she ka jing ka jing bingi snotho bingi dani ni ka jing ai haka do jing u Blei lo pen kha u Blei lo ai shingi lo than lang na do ka por bangi dang la pen sengi haka po jing ka mi bat kini ki jing ai ka jaman siem u Blei ai ngi ringkat ba kata ka jing kha thmai ka jem ka jangi Kaba ngi ya wanlang ngi pen wanlang ikini ke jem jongi ngi yo ya ka nongrem jong ka jing shakri jongi kin ma menengong ba iwe pi bangen la khamilan ti ngi bangen shakri ngi yo ya ka nongrem hai bangen ben shakri but ka ai ka jing shakri ke jongi kin ma prongen now ka baningkong kini ki jing shakri all these ministries kini ki jing shakri ki ka jing sedang jongki ka long how try Jesus. The origin of all these ministries are in Jesus Christ. Ka jing sedang jong ini baro khot ki jing shakri ki bangi ekran la ngi puli gitu ki khot ngi puli ka sithi ki nong rom la khalar ngi puli ki sithi ki baning kong nong korel nong khalar ngi puli Ephesus nong basau ngi gitu ki jing shakri ki bla mention nang tu gitu ki jingai ki bu Blei la kran nang tu baro na ki long apostol long prophet long evangelist long pastor long teach no hikai long ubasan lalong udikan lalong utau unong kentu lalong utau ba ai lalong utau badan ni ke jingla ban penkhia ter kita balik ke kamba kini ke jingai baro prangai kini ke jingai juga jing shakri baro kilas dang hau Chris kin mau kata kidon ni ke jing sedang jong ki hu Chris habangi pule kolosai kelenong ba ningkong gerkhot ba khat khandai ba kelenong ba ar gerkhot ba khandai ni hang to ba Chris ulawan chika perthai Chris ulawan chika perthai but ulawan hakata ka jing dap pura ka jong Blei haka dur ka jong Brio he was 100% God ngiong hakitian theology ulang shispa na ka shispa Blei but shispa na ka shispa Brio uladai Blei ubala dap pura ka jinglong ngakran je ki jinglong udon ya ka jinglong baro ka bu Blei ulalong but ha ka jinglong ka jong baro ka jingdap pura ulawan ha ka dur ka jong Brio he is the fullness of the Godhead he came as the fullness of the Godhead
Kata kalau Kaei ke baka ketian jong Blei ko ong ke itu ingi pulih Kolosai ke nong meningkong ni pulih Kolosai ke nong meningkong ke Shithi ke jong Paul nong Kolosai nong meningkong ke dekat ke ba kat kendai sama ni kentian ki bu Paul u hikai hang tu nabau kpa ulas ngobha baka jingdap baro kan syong teli hau so tanat bah so scam bah tak ketin kasih tapi pulih kejingdap pura kejingdap baro kan syong teli hau Chris kejingdap pura kejong Blei kaladon haba ulawan syekni ka perthai ha ka jinglong brio kelenong baar kedekhot ka ba kelenong baar kedekhot ka ba khandai pe itu ki kentien kai ka bu pol Nabahau kata ka jingdap baro ka jong ka jinglong Blei ka syong teli. The fullness of God, the fullness of the Godhead was in Jesus Christ. Kata ka jingdap pura, ka jingdap baro jong ka jinglong Blei. Kan mau kini perang nginom lu side ikini nginom bakla no hakani ka jing skoto ka jing yutra Jesu. Hot kini ke jumut berkat jengi ke laban num la show laban comprehend lut ringi tiba ke mensim ba kini ke long ke basisha haba u Jesu ulawan balong brio syakas la juga kendo ulalong shispa atla ke shispa u Blei kau mut ke jingdap ke jong Blei ke long barok halo jong u henry ulalong ro shispa na ke shispa u brio badang ta mengi ke jingi tingko jingi ke artli bukan zaman sim bukan ke do Bakumno ulalong ke nuksa pat yangi bangin trekam hari ke pertai mentah pat habangi ngilai yo bentah now Chris hakani ke jingkapat bangi long mentah ki brio ki bakin zaman sim ki brio ki bakin zaman sim ki ba em hakado bakumno bangini baniat baban em nomor 8 ini nuksa shingi dau Jesus Christ hallelujah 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 Pramget kedon ke jingko dor bakrau hakat bau trai ukren singi ni kesingi. Ba pis ngau thu ba pi menta pim long shu na ka perthai. Ha bau Jesu ongi ki senran wang pim long shu ki jong ka perthai. Kamut kene ke jing shisha pramget. Ba habala khapat yangi. Ila khai ngi nu mensiam. Ba bla khana mensiam ngi kelalong ki brio ki bakenja mensiam. Ho ngi em ha do. But de hang ta bekini ki artli ki tengko bagi kendo But deh hakni rukombu Jesu pen ibre kumnu bini im ini ban ya ngila ban im kita ka jing im nomor bu Jesu le im ka but shim le im ka ka bor jong uhi ule im ka ka jing pen ya ba jing lam ka jong sim ko jong Blei hallelujah hawiri bu Christi ngiong kini bro khoi gis dang nu Chris Pynep pulih ke keting jong Blei ulalong mu apostle ulalong mu prophet dari pulih Hebrew lanong balai dekat ningkong ke keren bu ulang mu apostle bi pe Yohanes lanong basar dekat khanda ke keren bu Jesu ulang mu prophet lebih ong evangelist le mu evangelist Lucas la syakri como evangelist Lucas lanong basar dekat bakat pra la syakri como pastor John gospel ko Yohanes lanong basar dekat bakat we ter lebih pe kira khot halor khot ki ba ngi ni nuksa ba u Jesu ula syakri na kata ka jingdap biang ke jong Blei kata ka jingdap pura ke jong Blei kabomon kumno ba kini ki ministries baro kini ki jing syakri baro ke bala mention ka Bible kini ki jing syakri ki baro ba mentau ai ka Balang u Jesu ulang mau batang mau u balala ban function lot haki baro ditang mau ubalala ban trekam ban syakri naki pura namar ka jingdap ka jong Blei galadong hau shim la shuyo tang kat ni jingtho le kat ni jingtho kumbangi puli habide bet ngi kum ki paramngai puli ki sithi pol nong koren gal nong maningkong kha khat ar hang tu pol batai wong bala ai ngi kat kum ka jing kat kum ka mon ga jong men sim khot ki jing ai batru kat kum ka jingtho puli Ephesus no basau khot bapra ngi yang tu bu pol wong kat kum ka jingtho jong ka jing ai u Chris
according to the measure of the gift of Christ. La ai ngi hakata rukom. Henry hau Chris hi shim la shu ai kat kum ijing tho. Henry la ai pura hau. But pinse ishibet hangi yan shi khamar hani kising hikai. Pinse ishibet ini ka dur ka kodor ka bu jisu u peni shengi kum ka balang kum ni winia. Ti katalong ka ka bangokwa on pen skam shwana basdang. Ba u jisu ulai yo ia kata ka jing dap pura ka jong Blei. Kamut kini ki ministries, kini ki jing ai ki ba kenjaman sim baro kila trekam ha u Chris. But upeni shingi ia kini. Kebaar. Ken mau ba kini ki jing syakri. Kebaar ki jing kini ki jing syakri ki long ka jing pen pau no ya u Chris hapo jongpe. Kini kijing syakri. Kilong kajing penpau no. Yau Chris hapo jopi. Kamu mud kumno ladangi pentrekam. Ladangi trekam. Ladangi syakri. Da kita ka ho da kata ka jingai ka bubleu ai ngi ha ka jingla breu jingi. Nani dangi trekam da kata ka jingai ka bubleu ai ngi ka belong ka jingai bukan jaman siam bangi. Wanra lain ki bangi trekam haki Kaei ka bangi le kalong ngi penpau no yu Chris hangi. Naman ngi trekam hakaway neki ki balong jing syakri ki baladan pura hau Chris. Ko sai lanang meningkong kene khot ba arpinyo puri ni peskam ni kentien. Hakiba ulai Blei hakiba Blei ula iman man Pyndep kadno kalong kata ka jing kendai spa ka buram kani ka jing mayan hapreng ki gentle ka balong ken u Chris happy ka jingkermen ka buram u Chris happy ka jingkermen juga buram. Kamun haba ngi trekam hagani kurukam ngileyu ngi peni yu tau Chris ubahapo jungi ngi peni yu tau Chris bolong utrai jungi ngi peni yu tau Chris ubolong usim jonga jem ge jungi u Chris ulong kata ke jing dap pura ke jong Blei hakamet ulawan ban long brio shika perthei hakata rukam ulong ke jing dap pura ke jong Blei hakamet namar kata namar bu Blei udap pura hao. Namar ulang 100% u Blei. Kata ka jing dap pura, ka jing dap biang jong ki jing syakri baro kila long hao. Tak ada ulala ban syakri kum evangelist. Tak ada ulala ban syakri kum apostle. Tak ada ulala ban syakri kum prophet. Tak ada ulala ban syakri kum tau nong le gi kamba. Ulala ban syakri ka jing perkia. Ter kini ki jing syakri baro u Blei ulala u jisu ulala ban syakri namar ka jing dap ka jong u Blei kila long halor jong. But haba skam hiri kentien haba ngilong kita kibla penyes no syau ubelong khle skam ini kentien haba ngilong bla penyes no syau ubelong khle dakani ke jingkhat mai jayo ngiyo benta na kata ka jingdap biang kejong ngan ong biang dakabangi ngilong bla penyes no mentah syakani show ni ukle ubalong Chris ubadap biang ubadonlon hui gitu syakri baro Kaei ka baja kalong bangi mentangi long yo long ke kita kinong yo benta na kata ka jingdap biang ke jong ngihi daladi ngim dap biang lot ngim dap pura tak daw ngiong ngihi kai kini pagktien jo Blei ke hikai kini bamarwe hi nginum la ban le e ge ya lenti kristan ge jongi ken mau ngilong tang de khot ke tang ki de khot ke skor kamla ban ong ngala ngya ban don hakni ka met ngakwa ban em marwe no ke khlemat ba ka penya khla de ni na ka ni ka met ke skor ke sedang ke ni ka benta jong met ka ba ong bangam kwa syo ban dan hakni ka met ke ni ke de khot la da ka khlemat ba ka ong ngan pri khla no le di ke tu long ka khlemat ba ka sedang maniap kata long dur ke bau pol hikai sepangka balang bangi ngilong ke met but iwe pi wenengi baro ngilong ke dekhot marwe hi daladi hi ngim don ni kata ke jingdap pura ngilong dang dekhot but ngi yo bentai ke ngim yo benta ngim yo shu lot kata ke jing pura henry ngi yo benta ye kata ke katkum ke jing tho ke jong ke jing ai ke jong Chris kata long ke ibu pol hikai yo katkum ke jing tho na takadaw ngi don kam iwe na takadaw Blei wang kani kalong kamet
Nang takadaw uang buble uang ba ka jing pentri kami jing ai kalong ha kan ni ka konteks lani ha ka jeli jong ni ka met namar ba daga bangi pentri kami jing ai jongi ngite ya ka met. We edify the body. Ngite ya ka met. Namar bangim dap pura haladi. Kaei ka banganga don kam na gini ki para ki badon ki belong ki para bangai ha ka balang. Ngam laban im daladi. Am ngayo tangi bentah tangga jing thau ke jong Chris tangga jing thau jong Chris ken mau hab ke babut pat nang ta kalong habangi long bla penyesno show nukle singap ini gentian habangi ngilong ke bla penyesno show nukle ngilong ru kinong yo benta na ke jing ia singap na ke jing ia kabalong kabadon kam ban Pyndep ya kata kajing syakri. Ngan puli nak pareng. When we are attached to the head, we become partaker. We become a partaker of the grace that is necessary to fulfill the particular ministry. Ya kabala ai singi dau Blei. La ai singi du try. Kini kajing syakri amdei kajing syakri kabangi puli hakatin jo Blei kam dei ke kabangi shio hi in la ai singi du try. This ministry is given to us by God. This service is given to us by God. This function is given to us by God. Kani ka jing syakri la ai singi du Blei kani ka jing tre kam kabangi ngi dei ban tre kam la ai singi du Blei. Ephesus lon basar ko banyo but syakitab syaiwei piwei kata ka jing ai kabla ai katkum kata ka jing thau ka jing ai u Chris. But to each one of us grace was given according to the measure of Christ's gift. Ngiyo a measure, ngiyo I jing thau. I kong bari imla banong ngala yo lut. Banshan umla banong ngala yo lut. Yo Chris. Ngiyo a measure. But day na takadaw probably ngi don kami kamete namar hang ni ngiyo banwan ban pentrekam ngangawan ringkat bagajing ai kabubul ai nga ban pala nga ban le ni gajing syakri iwe piwe na pi baro bat gajing ai bat kajing ai ba pi pentrekam gajing syakri kabubul ai pi kat bingiyo wanlang hani kamet kani kamet kayo ban display singap kayo ban display kayo ban penpau syaka pertai yau Chris. Hakajing dap pura kajing ubaro. Nomor kini kajing syakri baro ketrekam hawling baju ni kamet. Oh prabangai kata kalong kajing tupu kajing Blei ingi. Kata kalong kajing terang kajing Blei nangap na pi ni kasingi. Bangi ngin sedang mentrekam hagani kerukom. Klaim kani kajing IA. Namtakan klaim kani kajing IA kajing syakri lani kajing trekam jungi hakamet. Kajing syakri kajungi kalaban. Pulom no, it will fail. Klaim gani gajing ai gajong Chris. Ngi don kam ye gani gajing ai. Ka wei bagoi gajing syakri bagi don ka balang. Wei piwe ni ki bangai ka balang ki ba wei piwe ni ki bangai menta bangi penslur bangi kentu bangi penkobor ya pi baro ba bangi ni syakri utrai ha ka rukom bagi jing ai ki bu bleu ai ngi ken mau ngi le kata da ka jing ai gajong Blei. With the grace of God. Nyamla aban le kata da kumai pat. Kemudian gani kajing ai. Highway day bat kajing syakri. Highway day bat kajing syakri. Kajing bot jangka kalong ba supha. Kajing ai kemut kajing Pynlah ke bakenja Blei. Kajing Pynlah ke bakenja Blei. Pynlah ate dalde. Pynlah ngalaong mene kijing ai gejongi kitalan gejongi ki bahaka met haka dok gejongi lani haka jinglong breu gejongi kila ban pun poingi le asiet kendiat ringkat bat ke kijing ai ke jam siem ba kijing ai gejong Blei halor jongi ngila ban Pyndep gejing semu gejong Blei haka jim gejongi nanta ka balai ai episode 4 ka baningkong kini gejing syakri baro ke sedang nu Chris ka baar kolong baki kini kejing syakri ladangi trekam haki ki penpau yu Chris
kalong be ka jing pen pau yo Chris kabalai kalong bah haba ki mangi haba kini ke jing syakri ki ya trailang mo ngi don ngi prawnge ngam tip kan ngi don ngi prawnge ka balang rela da iwe pen ngi prawnge baro ka balang kis dang ban syakri ban function la ne ban trekam hakata ka jing ai ka bu bleu ai ki ken ma kini ke jing syakri ki be trailang ha ka jing long ko mai ken pen i ya ka jing dap ka jong Chris nata ka daw ong ka kubor ni si ka long bangin dap ngin nang san bangin nang Rangbah ban le yu ban Pyndep ya kata ka jing la ka bekenja Blei la ai nge ka Balang ka basan ka Rangbah ban Pyndep ya ka jing la bekenja Blei ka bu ai nge Kaei kata ka potential ka long bangin pen pau yo Chris ha ka jing dap ka jong ubaro. We will show the fullness of Christ. Namar hakani ka met larangi tre ka web jing syakri jong Chris ka yo ban tre kam perkhan kakti ka yo ban tre kam ka kam ka jong ka khmut ka yo ban tre kam ka kam ka jong ka skor ka yo ban tre kam ya ka kam ka jong ka mo hangni hani ka por ka bangawan mo banshan wan hani ka por yeng ha khmat jong pi bale sigi khmat jong ogim tre kam sho ani ke skor jong ogim tre kam sho ka shentur jong ogim tre kam sho jayu kelalong ubri uba bom la bane Henry ngadon hang ni bangayeng hang ni bat ki benta baro juga mek ka ki trekam tik patik ko magide ban trekam nata ka daw phila bani iu ban shan biso so katalong ka nuksa bah ka medru la ki khot baro ki stam ban trekam ha kita ki jing syakri ki ba u Blei du men sim kho jong u la ai ba ka balong kata ka jing thou jong kata ka jing thou jong kata ka jing ai ka jong Chris la ngi baro khoi ngi trekam hala ka jong ka jing syakri ha ka met ka jong Chris ha ka ni ka context ni ka jelly jong ka met ka jong Chris ke ka ba mi nang ni ka long ba ka perthai ka yop ni i ya ka jim dap biang ka jong Chris ngi kran ni ni ba ka perthai ka ran kam ni i yo Chris uba pau no na ka jim ka perthai ka ran kam ni i yo Chris uba mi no na ka jim kum no Chris un mi no na ka jim limda mangi ngi trekam ha ka jing syakri ki jong ki bu ai ngi habo Jisu ula let no na ka perthai ipuli ka tu ka Ephesus lo masang puli ka tu khot ba shikman upol ukran ni kata wang habo Jisu ula e no ka perthai ula e Henry ula let no ka perthai Henry ula e no shidi ni ka ya kata ka jing sakhi makata ka jing sakhi ka long mensiam ba khoi ha ka sngi Pentecost habo mensiam ba khoi la the no halo jo kita ki senran baro tu ka kamra ka bahaneng kei ka bajia ka long ka don ka jing pen kha ya ka Balang the Pentecost ka de ka sngi bala pen kha ya ka Balang ha ka ni ka sla jo khando but ha ka tu ka sngi Pyndep bha ba tu ka sngi ngi i bo Chris ule yu ula distribute la ni ula ai ula sam ye ki jing ai sha ke jing ula sam ye ki jing syakri ki jong u syakamet ke jong ula sam ki jing syakri ki jong u syakamet jong ini pe ke nuksa dan pi pule ki kam ki apostol nang baar nginu mele yang tu nomor ngi ko musu ben itu ke bajia bah tu ke singi haba kila don hapo ka kamera bahaneng ka bagi duai ka bagi ya wan lang gini ki senran ki jong trai jayu kala don gini ka jing sawa ka belawan ni am kala don ka jing sawa ka bawan ka balong kum kata kale lang thari ka belawan hang ta henry om tang kata ri kala don kini ki thilit ding ki belawan ban syong halo jong ki klik ki jong ki these tongues of fire that came and rest above their heads. Kita ki theliding ki belawan ban syong halo jung kita ki clear jung kita ki senran ki bala up hakata ka kamera bahaneng. Pinda puli bha ka hakiktian tenrai len kiktian tenrai bla thoi ka Bible ni hang to ba
kim dei ki thilit ding kibla shuan hi kum to ki wan her halo ka we ka khle henry Kaei ka ba ka jingmot ha ka ten tan rai ka long ba kala don ka ding kani ka uniu kani ka we ka thilit ding kala don kani ka we ka thilit ding but na kani ka we ka thilit ding kilami kita ki we pat ki thilit ding kibla let ban shong halo jong ki khle jong kini ki senran kibla ap hangta na ka we la divide Nakaway la sam shikita baro ki badan hakata ka jaka bala distribute ka kani ka long ka dur jong kata ka distribution ka jong Blei jong try jisu ye ka ministry le ni ka jing shakri ki jong ki ba hau ki long ki badapura henry hang ni daw man si makhon la distribute shaka met he broke away dividing itself and distributing itself among many Ngi ya ka ni ka dur ka ba u Jesu habu pa men sim ko jong Blei ka dur ka ba kumno ba ka we ka thlit ding but nakal la phia iki we pat ki thlit ding bi le ban shong ha ki khli jong ki ni ki sanran ki ba ap yu tra ka dur jong ka jing sam ko jong trai ye ka jing shakri ki jong sa ka we pat ka nuksan ka testament ko thama ha bangi pech ka ta ka long habang iwan siya kamit ki jong try. Kamit ki jong try. Lani ka jing kaway utray bangi ong. Habang iwan siya kamit ki jong try. Pyndep haba Jesu hagato kamit kaba on siya len noy ulan ni on siya dia noy u. Hatu kamit u shom ki senran hatu ka kamera. Ula le yu ula shem yu ukpu. Uang uni ulang ukpu ubolong kamet ke jonga. Uni ulang ukpu Ubalong kamet ke jong skap ini kenti ke jong try Jesu hoi kadon artli ke jingmot kawe ke jingmot kalong kini long kamet ke jong ka ba on sha pen ke dia nam ta jong pi nam ta ke jing map iki po jipin maka snam on sathe alo ke ding pna but ro da ke jing jam snam jonga on pen khia pi kata long ka baning ko ke jingmot hari ke ba an kalong ba kham jliu ke be de kamet but ka balang hani ke singi ko pa ni kren kata shimla shu hikai habu shimi tu kupu kedia shimla shu hikai tang ke jingyap ko jungu halo ke ding pna ini bula shimi tu kupu ula hikai shapang ke balang ula hikai shapang ke met ke jong Chris ke bening kong ke Jesu ula le kalong bula kedia iru kupu ke ba kren shapang kata ke met natural ke jong try Jesu ke ba kren shapang ke met do ke jong ke but nang tade hadien bula depan kedia ula le ula sam highway piway ni gitu ki senran kene kalau ngata Kaei kabo Jesu ula le habo ula kiu shabeneng Kaei kene kalau Kaei kabo Jesu ka kami ka jong utrai ka penken mau yangi banging ye yo benta no Christing ilong ki bentang ilong ki dekot ki jong Chris Ilong ki dekot ke jong Chris. Ilong kata kamet kepala kedia nak jong Chris. But hangi mentau Chris. Kay ke jing terang ke jong Chris nangi kalong. Ula ai singi ni jing ai. Ula kedia ai kamet ke jong unam ta jong kendiat. Ke jing semua kalong ba menta mangi pada ngin wan biang. Kum kita ki benta jong tau kepu ban pelong biang yauni ukpu ba. Kepertai ke di bini kata kalong Chris. Amen. Man pelong biang ini ukpu ba pelong Chris way ukpu. Pet gitu ki senran kim sim la yo way mar way ukpu em. Kila yo ki benta jongta way ukpu. Skapa. Kim sim la yo mar way ukpu ubat pura ubatli henry kila yo ki benta ki bela kedia na uni way ukpu. Kani kalong kedur ke jong Kaei ke bu Jesu Christ lale men baula kiu shabeneng abulo pa men sim khut Efesus long basau ka krene kata ba ula ai gini ki jing ai om haka jing pura om haka jing pura ka jong Christi nomor ulom u ladap pura du Blei henrei la ai kat kum kata ka jing thau jong ka jing ai jong Christ kamot iwe pi ningi baro Ni yo benta
nagata ka jinglong Blei ka badap pura. Ngiyo banta nagata ka jinglong Blei ka badap pura. We are partakers of the divine fullness. Kani ka pen kan mau ngi ba ngamla mga marwe hi, mga shimet hi, ngamla banong bangala lut igi syakri paro. Kani kalong kajing itanat jong kamet kajong Chris. Kani kalong kata kadur ka ba itanat kajong met jong Chris. Hakaba don manu ladi mga ladi manu ro kibala banong banga ngalayo lut igi syakri kajong Chris paro. Namara kajing sisha ngayo kendiat balada ngadei ban pentri kam ho eka ngadei ban wan syakani ka konteks ni ka jeli jong kamet ke jong Chris kenang bangalapan yo pentri kam puraya ka parhaba baro ngi pentri kam lagi jing ai bu Chris ai ka perthai gani i yo ni we ukpu upura igani ka we kamet ka pura igani ka we ka thalit ding ka pura ka balong Chris. Amen. Amen. Kata kalong kajing terang kajong Blei. Dan puli gini, God's desire is that the bread that was broken become one lump or one loaf again. Kajing terang kajong Blei kalong uta ukpu belah kedia un lang biang kahagamet kajong Chris menta un lang biang ban long biang uwei ukpu. Amen. Ban long biang uwei ukpu. Iwei koren kalau nong bersipo tu ipuli. Iwei koren kalau nong bersipo. Kada khot ka bakhat nyaw. Ko ini gi kentien. Namar mangi langi bon ru ngilong uwei ukpu. Hallelujah. Namar mangi langi bon ru ngilong uwei ukpu. Kawai kemet namar ngi baro ngi yo bentalem na uta uwei ukpu kani kalong ga jing shisha jong khtieng ga jong Blei kani kalong ka ei ga bu jisu penseng nong rem hang to haba u penseng nong rem ka me ga jong trai kani kalong ga jing shisha ga bu kwa ngi ro bengin yo ba bengin snow to ba ha ka jing yap ga jong Chris. Hoi, na pen kriya ay kamet ke jong nam ta jangi nam ta ke jing map ke yegi pop ke jangi. Henry ka ba kham jali ke ta kalong bu jisu kwa ban peni se ke shangi ba ye kamet ke jong ka balong ka hagani kamet kalong bon ke de khot ki ban ye yo ban ta na ka ta ke jing dap biang ke jong Chris. Hala ka jing tho jong ka ta ke jing ai ke jong Chris bal haba ki pentre kam ya ka haba ki yo wan lang kum wei upku kum ka wei kamet habaki kia trekam kia wanla ka jinglong ka wei jayu ka perthei ka numyo i ya ubanshan ka numi i ya i pastoron bor ka numi i pastor what ka numi i wei breu hande kan i tang ya wei breu tau long Jesus Christ ublong ukpu jingem ublong kata ka jing pen pau no jong Blei shagni perthei. Prawangi kita kalong ke ega bu Blei kwa ngi. Ke ega bu Blei kwa nangi. Bangin ang yad. Man Pyndep kata. Kabasaw ba kabakado ni gasngi. Kini kajing syakri habaki ya trailang. Kum kata kamet kababon kidekot ke jong Chris. Kajing temu kalong ban Pyndep ban Pynpura ye kajing syakri ke jong Chris. Hang ni hakasla jong kando. Ke ega bu Chris uong taringi pet ega gospel ju yones bu kren ji senran. Wong Pynlah ye kam ki banga ngale ba Pynlah kham khrao ye ki. Pynlah kham khrao ye ki. Ke ega ba ka Balang kale egi ni gisngi. Ka Balang kam shule ye ki egi kam ki ba ka sngo day banle. Ka Balang kale bat ka yai beteng ye ka jing syakri ke jong Jesus Christ hakani ka sla jong khando. Namar de ma u ba syakri ha baling ba jong daw man siem ba kho jong. La dangi pentre kam gini ke jing ai. Lingi pentre kam gini ke jing syakri ke bu Christ ula ai shangi prawnge.
Lada ngi pentre kam bhai ki jayo. Ngi yai beteng ye ke jing syakri ke jong Chris tat ondawan. Kini ke perthai ke don kaman mati u. Kini ke perthai ke don kaman I shushu yu Chris. Ha balimba ke jim ke jongi. But kini ke don kamingi bengin yap sya ke maladi ke jongi. Namar ngim em syu sya dia. Ngim em syu sya kita ki agenda ke jongi. Ngi em syu Chris. Upol wang yang ngaban em kalong Chris baban yap kalong ke jing mentoy. Ngi poi sya ni upo bengin sngoto ba ka bengi em ni slajo kum ka khardop ka bu bleu khot ngi kata kalong ka ka bu bleu kren bu khot ngi bala pensawa ngi yai beteng man yai pensawa she ka jem jungi bangi ngi long ka khardop ka bangi ngi le kalong ba ngi pentri kam ngi ki jinga begini ministries ki jong trai jisu ki ba ula ai shengi but habangi pentri kam ki ka balang ka yo banyat but ban yai pelat syekni ke perthai pelat syekari India syekat lam syeka benta ke bastai jong kari India ya ke jing syekri ke bo Chris ukwa ban pelat syekni kari jong ke kita ke jing syekri jong ke jing penem ke jing syekri jong ke jing pelat ke jing syekri jong ke jing le babha ula syekri de ke jing isnai with compassion ke jing syekri jong ke jing le babha ke jing syekri habangi wan ra bet bangi late bet hanu no jaka ban ong bakani kalong gajing wan ra bet ye ka hima ga jong Blei kata long ga ibu ga khardop kale par kata long ga ibu jisu long khardop nau la ple ye ka jing pen im she ka perthai pro ko we nau ulang mu ke lenti ke jing im ke jing syak tin juple gong ulang mu ke khardop ba khot ngi she kata ka jo karukom syakri ka bangi di ben syakri ni yai beteng ye ke jing syakri ke jong Chris ke gula le ka sla jong khando ngi yai beteng man le ngim le ka ka board jongi ngim le ka ka jing la jongi ngim le ngin nom la te wanam persyang man le ke jong try da ka board ka jongi mar ngin nom la ngin fail ngin pulam ke jing persyang ke jongi baro ene ngi le ka ka board men sim ko jong Blei habang ngi pentrei kam kum kamet habang ngi wanlang bangi pentrei kam di kini ki ministries everyone kawai ka benta jong ka met ka jong Chris ka khti ka khmod ka khmat o ka skor ka sentur ki benta baro ki trekam thik pathik halaki jong jaka but hakala ka jong jing trekam halaka jong ministry kin mau ngile yu ngidang yai beteng ban le ya ka jing syakri ban penpau yu Chris ban le ka jing syakri ka jong hagani sla jong khando dei daga ni rukom ba perthai gani yu Chris dei daga ni rukom ba perthai gani yu Chris habalin ba ka jing mu jongi ngilong ka balang we are the church ngilong ka balang ka jong Chris ngilong ka met ka jong Chris ngilong ki ba la yo benta na uwei ukpo ngilong ki ba la yo benta na uwei ukpo amen talong ka igu butra ko ban kren singi ni singi prawngit ka balang ka Rangbah ban Pyndep ya ka ban Pyndep ya kata ka potential lani ya kata ka jingla ka kenja Blei ka bu Blei ula ai ya ka kumlungin le ka da ka bangi ngi skotho bala ai ngi hoi ki jing ai ki belong natural ki giftings ki talents ki jongi hende ringkat la ai ru ya ki jing ai bukan zaman siam bar haba kini ki art ki wan lang ngi yo ya ka nongrim jong jing syakri hang no bu Blei kwa ngi ban syakri bar ngi so thu hang no bu Blei kwa ngi ban syakri ha kani ka met ka jong trai ngi stang ban syakri hang ta but ja yo ke ga ngi le la da iwe pi ngi baro ka met ngi tre ha ka ta ko kom ka perthai
Iyo ban pen pau. Ye ke jing dap ke jong Chris. Ken mau ngi long ke met ke jong Chris. Ngi yo ban talang na uwe kapo. Amen. Kini long ke kubor ke jong try. Ya pi ni ke sengi. Yang a hang ni ke sengi. Banget ke long ke jing ku. Bat kan pen ki yengi. Bangin sedang ban yet penong try. Try kano hang no. Kano ke benta jong a. Kaei ke bangadon kam. Kaei ke bangad. Kaei ke senjam ke di ban syem. Ban yo ban syakri. Kenang baka bangi nang yo ban nang mik mat shushu tik patik yo Chris syagani ka sla syagani ka perthai paro kapanang don company I yo new jing shai ublong Chris Jesus. He is the light of the world. Ulang ka jing shai junga perthai. Trangi aingo eme ni ka sngi ka ktien ka jome. Ni aingo bakalong ka bashisha kalong ba em. Ni aingo tra ba mi ai pen kan mau ngi na ka posh ka por. Bangi ngem long ngem la ban le e de le de try. She met hing ngem la ban le e. Henry kata ka significance ka bor ba kata ka jingla ka jongi ka long ka bala penroi no habang ngi sngo tho ya kata ka jing shisha ngi long ke bala penis no shani ka met ka jongi bang yo banta no niu ku bolong mami try jisu. Patra bangi function bangi trekam ha kata rukam. Yo ban penis ka perthai. Ya ke ega ba me malong try Jesus. Try ngadwai kan try bi wepi prabanget ni kasi kan don ka jing penki ka bawan nu mensia mo ko jame. Bai kita ki jing ai, ba kita ki talent ki ba me ma ai. Ho rengkat bi jing ai kan jam siem ki bangi ngila yo ban pediang. Dau mensia mo ko jame. Ubah da ka mon nga jong ba kata ka jing tho ko bakat kum ka jing ai ka jong Chris la ai shingi kin try. Ngin sedang man sngoto bas daman pentrei kam ya ki ka jim ka jangi. Bahag tak rukam try. Ngiyo ban penish ka perthai. Ya kata ka jingdap biang ka jame. Ya kata ka jingdap pura. Ba ai binang san, ai binang Rangbah. Hakata ka jaka ka bamim labu ingi. Haga met ka jame. Hakata ka function, hakata ka jing syakri ka bamim la ai ingi. Haga met ka jame. Ai binang san, ai binang Rangbah. Baka banginang long shishok mo Chris. Bau oni I yu Chris bapura. Haga ni ka perthai. Ka bangi nang mik mani o. Haga jing pura ka jing uparo. Try ngi aishme ka buram baro ka jing uji punan buram baro try. Ngi aishme ka jing money ba ka jing punan buram baro try ni singi. Mar melo me Blei jingi. Melo me try jingi. Hallelujah try. Try ngi dwai ru try nam tagi prabanget baro ani ka singi. But try kita baro ki ba pet ye kani ka jing shakri limba jing ka YouTube channel. Hanu no bagi don try ni ka singi. Trying it dway, try let's don't preng junkie ki ba ya le ma juga por juga jing yele ka jim ka junkie. Halong ka jing pang lalong ka jing shitom lalong try ka jing yele ha ka met ka jing yele try ki long sem ka jing yele try ha ka jing tre ka jing yo jing kot ka junkie ka jing tre jing kata ki no ki benta juga jim junkie ka one try ni ka singi. Mengitip ba me malong me Blei upa nang le ki kamba haru ni ka singi nget. Buru mensia mukho jome metrai, but try man Pyndep try ke jing spugu jome. Nga keren ye ke jing pen kia ani ke por, ha ke jaka wa don ke jing pang ke jing stom ke baro kita ke jing shitom try, ke jing crow baro, ha ke keteng jung jisu nga keren ke jing kia. Nga keren try ko try ke jing Pyndep, se kita try ke beya lemba jo ke por, jo ke jing kedo ba ke jing don kam ni ke singi. Nga keren try ba men play ke beneng, try ko try ke jing kerku ke jome try, kan long halo ke jim jo ki yo man mat. Nya kata try ke jing Pyndep ke bawan Vietnamese. Ba try ngak dwai ru try nam te kita baro try ki bala man kendo ki jing le ki yeng ki sem le si ke jing bom shong sok shong san try ke jing le hapreng ki kmi ki pa ki khon ke jing le hapreng o ki shukurem try ni ke singa wan ma try melong ma me usiem juga jing sok ba try ngi dwai ke ni long ke jing long ke jame ba try buru men sim ko jame me yo ban wan rai ke jing sok hagi jaka jungi jingele baro try go try I dwai ni ke singi ya kata try I aingo me ni ke singi ba me yo ban kren singi I aingo ba tien jume melapha ba tien jume try me pha ban pen khia ngi I ashme ke buram ke jingo ke jingero ke jing pen buram baro try malo me Blei jingi I aingo ba ngi ngi yo sngo ki kamba ngi yo sngo try ke jing pla I kamba I ba khra ki ba me le ke jing juga beliau baro. Ya ashme ke buram ke jingo ke jing penon buram baro. Amen. But amen. Amen.
Ti lada pidon kam ye ki jing duai. Sure ni ki jing slok. Pila ban pet ye ki screen ki jong pi ki don ki ni ki number. Pila ban phone. But ki don ki shakri ki jong try ki ba ni kren bat pi ki ba ni slok bat pi bat ki ba ni duai bat pi. Lada kono ki jing don kam. P1 pila ban call ki number ha ka screen pin yo ka jing shakri jing ka jong pi e kwaro ni ka sngi ngin numla ban pen kod ni ka shakri ni ski klem da play ni ka lat le se don munu ba pe ha tu ka jaka hang no jaka ba pi don pi pe ni ka jing shakri but pim pat priang yu try ka jing ka jong pi nga khot sub hai pi ka ni ka long ka sngi jong ka jing prem ka ni ka long ka sngi ba pin yo ban mat ye ka jing bha ka jong Blei ka ni ka long ka sngi ba pi yo ban mat ye ka jing map e ka jong ka ni ka long ka sngi ba pi yo ban mat ye ka jing suk ka jong pi priang yu try jisu ulong mu ka jubab she ka jing ka jong pi ulong mu ka lenti bat ka jing em shuk pa am don bale shuk pa lat no priang yu ni ka sngi IT ka jing jong pi shu la pil don kum kita pila ban bot ni jing duai na din jonga ngani lam mi pi he jing duai but bot na din jonga but priang yu try ha ka ni ka sngi ong try jisu ngawan khmat jome nga pla bangalong unang pop hang ni ka sngi nga pli la ka do not but nga ong one try jisu ban shong ha ka jim ka jonga sat khot yanga ta ka snam ko ba kodor ka jome ngetep pat nga nget ba nga plaro ba nga nget ha ka kam ka ba mi mala Pyndep halor ka ding phna kalong na ka banta ka jing map yiki pop ka jonga bat ka jing penim ka jonga na do ni ka sngi nga pli la ka jing em shame but milong ma mi utrai but milong ma mi unong penim jong ka jim ka jonga nga IT le di shame yalam yang betul nanti yang but to hikai nga panyaj hakilenti ki jame try jisu kawana khmat jame mga duai mga pani kini paro haka kertengi jong jisu amen but amen tila pila duai tu ka jing duai ni ka skim ab ka long ka jing duai ka jong pi pilong ulan ni ka jing thao ka bathamai kabarim ka let no ta pilong ki jong try e piru gum jol ada pi don kam ki jing slok shu halor ni ka banta pila ban phone ni ki number ki ban ka screen but ngai ba ki shakri ki jong try ki ni open a shu e pi ki jing slok ti khble shi bon ni ka pon ni pa shu ki banta jo ki jing shakri in ye lomi ki jing ai ha ki yeng ki sem ki jong pi ai de ka jing command ai de ka jing sngongo ai shu try de ka klot men sem tu ni ai shu try ani ka singing ai namar ula ai kham khram o shi ki jing jongi ngem shim la duna no e ru em and he jim jungi what happening jong ni ka por jong ka khlam what happening jong ni ka por jong jing ka do ka perthai bro ka we ya lingba and ngi ngum ki khon ki jom lengi ai ngu u Blei bo u la sumar su khere ngi u la bat scam ngi u la long ka talong jong ka jim jongi amen tingi ai should try de ka jing men but ai ki jing ala le se ka bandai ka bushipo amdai ka uski so ning kong abandai ki jing ai ngo ki jing ai ki dbi ki jing ai ki ba per ni ski tin one ban ai should try ha ni ski mangai u Blei un khu ye pi te ani ka por ka bangi i poi pat ka bakut pre tingi ngi la pidan ha gi yeng ji pi tingi yeng lang ni ka por ngi le lang should try ngi pringatang ni ki jing ai pat ru ngin ya penkut ye ni ki shakri ka jongi he ni ka singi try ngi ai ngo me ka jing khu ka jame ya ai ngo ba me me the shlei shingi ka jing khu ka ba khrao ba trane ta ki jing khu baro ba me mla ai ngi wan shame trane ka singi shaka jing dor ka jame ngi wan ra ni ki jing knya jing ai ngo along ba shipo along try soning kong along ki jing ai ba per ki ba ngi wan ra shame ni ka singi
ki long try ki jing kerku ki jame bagi ai shame try kum ke jing pen ko ngo ki nong rem ki bami mla seng nong rem try mla pen seng nong rem try ka ktien ki jame da ka bagi nget skam ka ktien ba ka jing long ka jame try ni wan ni ki skim bagi ai bagi batch ka hima ka jame ko pangi dwai bami men kerku ki pen khu ki ka ktien ki jame but kerku we pi we baro ba ai hang ni ka ski shi ka kam ka jame na dwai kin try ki long bla kerku ha ba ki mi shabar ki rong shapo try ha ka kam ka jam jo ki ha ka let ka wang jo ki ha ki benta baro ki long ki bla kerku da me na marme lo me Blei u ba kerku ki jim ka jangi ka dwai ba try ba ki banget ba try ki ta baro ki ba ai shi ka kam jo me ni ka ski kinum duna no eiru em ha ka jinga anti ki jonki and they can long try ki ba nang roi na try ki nang roi ba ki nang pen pa ye ka buram ka jame try bu ko try shi ka par thai baro try ngi ai shme ka buram ka jingo ji pendan buram baro ai ba ki jing ai try hang no panan kam ka long bet try nam ta ka jing pen yar bet ye ka hima ka jame kir khu try ngi lang i pe baro mla kir khu ngi try ni ka ski ka ktien jame mla kir khu ngi ka jing dor ka jame ni ai ngoi me try ka la ka kabu ngi la ban mani me ho try what like ying mani ka jungi ki la ban khang henry try omla ban khang ya ka balang ka jame na baka na ka bakan mani me na bakan shakri me na bakan yos ngono me ban na ka bakan le try ka e ka bam la khot ya ka ban le kum ta try nga dwai ba ka jing it ba ka jong Blei pa ka jing ai ka jong jisu lam ka jisu lok ka bathiang ka jong min siam ma khoi ka jing pen shat bor ka jong ka nang long halo I we pra bangai try ba kita baro ki rio khoi ki ba khmi lanti ye ka jing wan ka jame min ta ba hala karta ro amen but amen Blei kur khoi pi ngin si kan do pat hagni ka tayo ko ban wan amen and amen